Sunday School. Tiha ka baning kong ai kublay ya pi ki kena ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong try Jisu ubalong unong pen em ka jongi. Te don hap teng jong pi ki kena let's say pila tep dai balai shong hayeng don hap teng jong pi pat kimpat sngu thu dai ki badang khamret kimpat sngu thu balai ngi ban shong hayeng ngim let school. Te don nap teng jong pi ngatrai ngala ban ong shibon nap teng jong pi dei pila miss ban let ki Sunday School pila miss ban let ki jeseng khna but ngila miss ban let school but kumjuru ngila miss bha ya ki parlok ki jongi te henrei ni haban shong hayeng dei ni shong hayeng namar balai bala ong yangi da ka sarkar la batha yangi bangin shong hayeng khnang ba ngin ban la ban yada yangi na ni khnyang jing pang mo ko ba mangi tep coronavirus lane u COVID-19 te ngap kena ba yet hakani ka por ngiyo ban wan ra shapi ka kubor ka bangi la ban shem na ka kitab jong Exodus kalenong ka ba san ter ni pule hado kalenong ka ba khatway te ladangi pule kan shem shibun ya ka por tenga kwa ya pi ba pen shash kor shi por ya ka jingye tho na ka tien ka jong oblay te shwa bangin ya chaprang ngin yo ban ya pulie lang ka memory verse ka bangi la ban ong dai bangi yo ka dukat ban spell that man ka Sunday ngi yo ba kumjuru ha ki Sunday School ngi yo te hakni ka por ka memory verse bangi la ban ya pulie bat nga khani ka por along Exodus khat arlenong ka dukat ka ba arphulai ke ba ong kumni na ba utrai un sayat ling ba ya ka Egypt ti habau yo i ya kata kasnam hakli jingkhang bat habaro arliang ki shaukat utrai un ya palat ya kata ka jingkhang bat onom sha ya uta unong penjat ban wan hapo ka yeng jong pi ya ka ban penjat kata ka dei ka memory verse pila ban pulik lendet hi ma pi hayeng Exodus khat arlen nong dukhat ka ba arphulai te ngap kan ka ka ktien ka jong oblay ka yatho yangi ha ka ne ka por tengin phai sha ka jaj ben reu Israel ka long ka jaj ben reu ka ba oblay u it yaki but ka long ru ka wei na ki jaj ben reu ka ba oblay ula kerkhu yaki hashib shibon ki liang ula kerkhu yaki henrei namar ka jing bam ko ngu ka jong ki ngila ban ong kila sharing marau shari Egypt but kila sharing marau shari Egypt ban long hang to kum ki marau ki ban trai shitam but ki don ha kari Egypt but haba ublay namar ba uit ya ki Israel ublay u isen ayaki te ublay kwa ban pelat yaki na ka jing sha te marau ka jong ki na Egypt but ulajit ya Moses but kumbangi tep bangi pulia shapang Moses ma yo Moses nginum batai shibun shapang Moses pila tep hi we Moses te ublay ulajit ya Moses ban long unong ya lam ban pelat yaki na kari Egypt te Moses kum unong ya lam u let ya kendo ya uparo bon sin ladangi pulien Exodus san lenong dukhat ka ban ningkong ti nyau lenong dukhat ka ba khat riu pra lenong ka dukhat ka ba ningkong bat ka ba arpho kandai lenong ka dukhat ka ba ningkong bat ka ba khat lai bat shipho lenong dukhat ka ba lai hakini ki dukhat ngin shem ba u Moses u let ban ya kendo ya uparo ban kerpat na u ban pelat no ya ki Israel na Egypt Hendai uparo ulang uba rang hado kata-kata shem lasut nyau ya kata ka jingkerpat jong Moses ban pelat nyo ya ki Israel nari Egypt te Moses ulalet hakmat uparo ban ong ya pelat nyo nama lam kumta ublay un sapa dai kenem snew hakari Egypt but ka lapen long ya ublay ba unpa da kenem snew hari Egypt but ban pen iru ya ka kti ka jong ublay ka badan bor ya ka kti ka jong ublay ka ba kraw but kum joru ban pelong ya uni uparo uba don wat adu kata-kata ban pelat ya kini ki Israel na ri Egypt tingin ya pet menta ke kita kinam snew ki ba nila ban shem banga ong ya pi mene ba pin pulie Exodus
san lenong ter hadu ka bakat wei tingin pet ka baning kong kadai ka ka kelas 6 kata ka ba ngila ban shem na Exodus ka lenong ka ba nyo dukat ba arpau bat ka ba arpwei ladangi pule hang ne ngin shem ba ka ne ka jing kelas 6 ka ka ne hadu nyo sngi ka ne ladangi super khat ma ngi super khat ha ka jinglong breu ka jongi lada ngimut ban betak mat ru ha kata kapor kalong snam ngimut ban di ru kalong snam dei henrei kata ka nem sneu ka ba ublei upha hari Egypt uparo umcham nget bakane kadai na ublei ngin pet pat ka ba ar kadai ki jakot ublei upha da ki jakot Exodus pralenong dekat ka ba ningkong hadu ka ba khatsan but kini ki jakoi la ong baki don habaro ki jaka la mut ban shong ru don ki jakoi haba mut ban thia ru don ki jakoi te kabalai pade ublei upha da ki jinren bat kini ki jinren la ong baki don ha ka met jong ubreu bat ru ha ka met ka jong ki marat kata ka bang ila ban cham Exodus pralenong khat riu hadu khat nyo bat kini ki jinren mo ki pendat ya kamet ha kajing sotu ka jonga ka pendat ya kimet ki jongi la kalong ha kimarat ru kimarat ha kata kapor kin dat mo ngin sko kum ki shane shatai mo dat lot kamet ka phat ka jongi ka kamet ka jongi ti ka basau pat ublei upha sadaki skan Exodus pralenong dekat ka ba arpau hadu ka ba laipu ar bat kini ki skan mo kilap bon hadu kata ya menta hiru dai bangi pet bon kiskan ya kini ki jaka ke jongi le ki bon kini kiskan yong mo ade ya kapor ban bam bandi ban mo ban bam ja bandi sha boy kiskan sngo kinjing dai ban bam te hanrei ha kata kapor bon kiskan ublei upha de kiskan bat kataru kamshem la tik kamshem la kta ya uni uparo ba un pelat no ya ki Israel nari Egypt kabasan pada kadai ublei upha da ka jingpang yap khlam ha ki ka jingpang bat ka jing yap khlam ha ki mrat Exodus kandai lenong dekat ka ban ningkong hadu ka ba nyo balada ngi pule hang ne ngin sham ba ka ne ka jingpang ka kta ya ki mrat jong ki Egypt bat kap ki pang ba ki yap mo ki jingri ki jongki baro ki jingri jongki kala bandai ki od kala bandai ki kulai kila bandai ki sniang kila bandai ki belang mo baro khoi ki jingri hari Egypt ki shakta ha kane ka jingpang bat ka jingyap khlam hanrei ka ba phla ka long ba ublei upen ya ka jing iet ka jong u ya la ki breu ba ki Israel ki jingri jong ki Israel kemshem shakta kemshem yo pang bat kemshem yap kata kadai ka jing iet ublei u iet ya ki Israel ru iet ru ya ki jingri ki jongki uri usumare ki kata kadai ublei ubangi ngi shakri mentaru kabahan riu ublei ulapha ru da ki tok jaw bat ki tok jaw ki mi ha ki met ki jongki ha ki khmat yo ben ni ka dor ma ki khmat ki jongki ha ki met ki jongki habaro shirin yang kitab da tok jaw Exodus kandai le nong pra hadu khat ar bat haba ni mi tok jaw re tang i wei ru ha ka met pang dai te ka no tam ki ni ki breu dai ki klempep kin pang ba mo kan jot kan tha kan pang namar ba ki mi baro shirin yang hendrei ka niru kam shem lakta ya u paro ba un pelat no ya ki Israel ngin pet pat ka ba nyo ublei ulapha da u pria mengitip dai u pria u hap kom ba hap uslap henrei ka jing ya per ka long ba uslap u hap ki dai henrei uniu pria pat ka jing hap ka long kom ki mau ki beret lada ki hap ha ki kli ki jongi pang te wat laki ki yet ru mo jong ki kali le se le hayeng rada udai uni upria ubahe ubajur upria kamut ki pat bat ki tunom ru kila ban pei mo da ke jing hap jong uni upria bat la ong ba uni upria kan haba u hap ka penlong ya uni paro ngan pelat no ya kini ki Israel na Egypt
keladon ke jing perkhat kum kata lada fipuli Exodus kendai lenong khot ke bakhat pra hadu arpusan henry haba uni u pria la ong ba haba uni u pria la sange ke jing mu jing perkhat jong uni u pharo ru kala no kala ba umla ban pelat ya kini ki Israel namar ubenut mo lada pelat ya kini ki Israel mano ban traipat mano ban traipat namar kilong ki merau ha kari Egypt mo ki merau cham siu kandu ka jing siu ki hab ban trai dei hadu ban ong sange teng ki don ki merau ki myo ban thiaru dei kadon ka jing ya pher preng merau ba ushakri ula ban trai kat kum kapor badai ban trai ba uyo ru la ka bainong henrei umrau la hab ban trai shitam da usange ru don ki por besyak ban bom ya uba namar bu hab ban trai kata ka dei ka jing shitam ka jong umrau henrei uneus iem uneu paro haba u lahab da u pria la sedang ban perkat ngan pelat no ya kini ki Israel henrei da la sange upria usngoba la sange bat ublei ulapa sada ki put bat bangila mensyam Exodus si paulenong dekat ke bakat ar hadu ke bakat san bat kini ki put la ublei ulapa de kini ki put si bon ba kini ki put bat kini ki put ki bam ya ki jingthong ki jingtep ki bam ya ki kau ya ki ba bat kini ka long ka nem sniu ka bakraw ha kini ka por ha kari Egypt bat henrei kataru kam syam lakta ya uparo ule bam sutnyo bat ublei ulahab ban pha sa ya ka bakhandai mo kani ka bakhandai ka jingdom teliu kani ka jingdom teliu bangila ban syam Exodus si paulen nong arpuwei hadu arpulai ka dekat bat kani ka jingdom teliu la ong ba kane hadu lai sngi kenti omdan step omdan sngi omdan miet henrei ka shulong dombet baro shisngi baro shimiet hado lai sngi but kaneru kamsham lakta ya uparo ba un pelat no ya ki Israel na Egypt but ublei ulapa ya Moses sa sisian pat ban let ya kendo ya uparo but ban ong ya uparo lada pelat un sapa da ka jingyap kan sawan bagu kuning kong hakari unsayap bat haba Moses ulet banyak kendo ya uparo ha kata ka jinglet ka jong uparo ule bamsut nyo bat nget ya kata bakata ka jingyap kan sahab hakari Egypt bau kuning kong hakari Egypt kuning kong senrang hakari Egypt unsayap henrei syam langet setia bat kumta ublei ulapa dau angel ka jingyap nila pulia mene ketu ka memory verse nganum pulia ya ketu sa pulia himapi pulia lendat ya ka but kani nila bansyam kani ka jingyap ukuning kong bangila bansyam Exodus khat wei lenong ka dekat ka basau hadu ka bah nyo but kani ka jingyap jong ukuning kong hakari Egypt kalaja ha man pakawai ka yeng man pakawai ka yeng ka ki hab ban ki yat ling ba kani ka jing sosi bat ni perkhat abang perkhat mo kalong ka jing sosi pakawai ka yeng kenya lenyar kenya yam mo namar ba ukon ning kong jong ka yeng uyap bat ublei ula betha ko mangila pulia mene ublei ula betha ya u angel ma ha Moses ba kinta dakasnam ulang berat haki jingkang ki jongki haki syaukat ki jingkang ki jongki bat habau tau angel jong ka jingyap unyat lingba unyat palat ya kata ka jingkang ka bakasnam ka don bat kata ka jingyap kanum hap ha kitu ki yeng ki badon ya kani ka snam bat laong ba ka ni ka jingkang ka bamdan ka snam laong ba ki hap ha ka jingyap bat kumbang laong mene kawai ka yeng kamat ya ka jing sngosi ha ka ni ka por ha ka ni ka jingyap jong ukon ning kong ha ka yeng but ka ai ka ba nga kwa ban pen phai pi mentak kum ki khna mo ki baret
kasnam ulang berat hak tu kepor kasnam jong ulang berat ka pelat mo na kata ka jingyap te ke ai ka bang akwa ban ong yangi kum ki khna pada ngitep ba ujisu la yap na benta ka jongi ujisu kasnam ka jong ujisu ka bala sha halor ka dengfna mo halor ka dengfna na ka benta ki pop ki jongi kasnam ka jong ujisu kala pen khoi phar ya ki pop ki jongi haka jaka ka ba mangingi hab ban sha henry ujisu ula sha na ka benta jongi ngin pulie ngin ya pulie na ka gospel ka jong Yohanes ka ba ngila landat bar khoi ma phiki khenna ngin ya pulie lang mo pidon hayeng ru pulie lang ya kani ka dekhot Yohanes lai khat riu na ba ublei ula iet kata ya ka perthei kat ba ula aitino elau kuon balakha marwei ba u ru ubanget ha u un am jot shu henrei un yo ya ka jing em ka babam jukut u baro ubanget ha u un yo ya ka jing em ka babam jukut ti khena ba iet ngim don kam bangin khuslai hoi kum ki breu ngi khuslai dei ngi khuslai kum ki khena ngi don la ka jong ka jing khuslai balai ngi habban shong hayeng balai ngim la man le school balai ngi habban ko ngu dei ka sarkar balai ngim la man le chik jing seng balai ngim la man le chik Sunday school handai ngi habban kumbang ong meneng ngi habban ko ngu ya ka ai ka jing betha jong ka sarkar bat ong ya phi ukdiu khnyang jing pang unum la kum ki khena ngin tep bakas nam ka jong ujisu haba ki don ha ki yeng ki jongi kani ka jingyap kanum la ban kata yangi haba kani ka snam ka jong ujisu ka don hangi baro shiren yang dai ngin pan bor kum ki khena pi duai pi don hayeng dai minta pi don shibon ki eki ba phin le dai don apreng jong pi pila sngo boring dai ban shong hayeng asu thaj andai ka ka bang ong pilong creative ba shong hayeng le ka ni le ka tai dai pi pulie ki dekhot jong ka bible shibon ki dekhot ki don ken yarap ya pi le ki drawing le ki painting ba pi nang ban shna but ngatrai ki nong hikai Sunday school ken kemen lada pi le kumta sa submit eki ngatrai ken kemen ken ong pi h pila le ka ba bhatam te ka ba ngakwa ban penkut hang ni kalong da ka gospel ka jong Yohanes kalenong ka badingkong dekhot ka ba khat ar ka ong kumne henrei kat ki ba la pediang ya u ha kita la ai ka bor ban long ki khon ublei ha kita ki banget ha ka kerteng jong u kani ka gospel ka jong Yohanes iwei khat ar ka ong yangi ka penken mau yangi kat ki ba la pediang ya u ha kita ula ai ka bor dai akalong hangi hapi ki hep ki beret ha ki samla ha ki rangba dai la ai ka bor ban long ki khon ublei ha kita ki banget ha ka kerteng ka jong u ngilayo laj da ka jingai ai ka jong ujisu ngilayo laj bat ngilaj em da ka snam ujisu ngim dai ban shep tieng dai ki perthai ka bam tep ya ublei ki shep tieng dai henrei mangi kum ki khena mo ki beret pila tep ya ujisu pila pediang ya ujisu ka jing em ka jong pi da ai ba kata ka snam ka jong ujisu kan don happy mo kan don happy kan sat ya ki jing shep tieng ki jongi kan pen khot ya ki pop ki jongi bat kata kalong banginang kham jan chu sha ublei minang kham e chu sha ublei te ban pen kot kwa ban ong e kini ki ken tien ha ka tien pareng breathe don ka jinget everything will be fine na benta ka buram ublei amen to ken ha kini ka por pat nya yo sngo ya ka tien ka jong ublei dei ka along ka jingker khu e pi ki hep ki beret nganget scam ka along ka jingker khu e pi ki hep ki beret te ngin nang yai beteng shu pi duai mo na benta ka Sunday school ba kanang la ban shim shu ya kani ka lat mo ban pen wan ra shapi ya kani ka khubor hapdeng jong pi ki hep ki beret te he ni ka por ngin yo banya duai lang ngin duai ba ublei un yo ban don ren kat bat ngi kum ki hep ki beret dai ngin duai ba ublei un yo ban kerku ya ka jing em ka jongi pi ki bala kham san ru duai mo ha ki yeng ki jong pi ba pi don duai lang ha kani ka por pi ki hep ki beret ba pila nang ban duai tu ngin yo banya duai lang ba ublei un yo ban kerku yengi iwei pe un yo ban kerku yengi kum ka balang un yo ban don ren kat bat ngi ha ki por baro ai ba ka snam ka jong jisu kan don ha ki shaukat ki jingkhang ki jongi tingin duai ba ublei un yo ban kerku yengi
haki puar baro bau blame nang ayangi kamet ka bakot ka bakya to nginyo menyadwai long ka buram ka kerteng ka jongme au bleng is ngongo kan try ka jingdan kat ka jongme ba try is ngongo kan try ka ba mela pla yangi kan try kum ki khon ki jongme ban long kum ne kum bangi long deida ka jing et ba ka jing ai ka jongme is ngongo kan try ji subakora namar ka jingker khu ka ba methe ka jing em ka jongi ngila yo kan try ka bam ka di ngila yo kan try ji subakora ka kop ka sam kan try ji subakora and they try ngi duai ru kan try na kamantai ki tu ki wei ru kan try ki para khana kan try ki khana kan try ji subakora ba ki wei ru kum ju kan try ji subakora ki ba kum hakani ka por ki syam ya ka jing kerdu kan try ji subakora try ngi duai menyo ban pendap ki kan try ji subakora aka bam ka di ka jongki kan try hot kan try ngi dap ngi biang kan try don shibon kan try ki yeng ki khana kan try ji subakora ki bam don kan try ji subakora ki bam ki jongki ban bam kat kum ka ba ki dei ban bam kan try menyo ban ker khu kan try na ka banta jongki ba try ngi duai ru kan try na ka banta kan try jongi kum ki khana I wei kan try menyo ban ker khu yangi kan try ha ka mat ka ba kot ki ba kya ba try men nang yo man ker khu kan try bangi nang san kan try ha ka jing et ba ka jing tep ya me kan try ji subakora ai bangi la ban smart kan try ban pule ka tien ka jong me kan try ya rap yangi kum ki khana kan try ngin la shisha ban shakri ya me kan try ji subakora la ka long kan try la ngla ban le chi ki yeng ki jong me kan try re ya rap yangi kum ki khana ngila ban duai kan try ban pule ka tien ka jong me ha ki yeng ki jongi kan try but try rap engi bangi la ban long ka jingker khu kan try ji subakora ha ka yeng ka bangi don kan try ha ka balang ka bangi don ha ka snong ka thau kan try ji subakora but ha ka ri ka jongi kan try ngin long kita ki jing shai kan try ji subakora try ngi duai kan try ji subakora menyo ban ker khu ye ka jing em ka jongi ha ki ai baro bangin le kan try menyo ban ai bor engi kan try ji subakora try ngi duai kan try ye ka jing don kat ka jong me ngi duai bangi pa na kerteng jisu amen.